Yeroi try sesiat pat ngai ku play pi baro ha ka kerteng ka batiang tam ka jong ujisu te ke benta ka banga kwa banwan ra shapi ke te ke benta ka badon kamha kene ke kubor ka long ka badon kam hadu kata namar kiba bon hi ki sngot ku baklab hai kene ke benta de na kata ngala sngot dei bah bangan ra e kene ke benta na mangala yo ru iki comments kibala comments singa ha kene ke benta te de namar kata ka sngot dei nga bangan ra ya kene ke benta te nga kerpa ya pi baro kiba it yo try ba pin share she ki parlok ki jong pi kat ba pila namar kene ke kubor ka long ka badon kam hi yangi baro bangin tip te kata kebenta kedai kene kebenta kaba ong kaba bishar ya kiwei te ngene pet ayu ka bible ka ong wat bisharu te on bishar ya pi wat penrem te on penrem ya pi tu map no te on map ya pi kene kata kebenta kabang kwa banwan ra shapi ha ka bayadai bat kajing bishar ya kiwei te akting ka jong blai ka ong wat bisharu namar kata kam dayangi ba ngin bishar ya kibreu bat kam deiru yangi bangin penrem yaki bat kam deiru yangi bangin ong ngamla shuban map ya kino ki beles new yapi dengan pensyaya pi haknu kerukom kabab pim day ban bishar ban penrem bat ban om map ru yakiwe lada menta nganai example yapi don manu bala les new yapi siapa palat kata kajing les new kaba lalong siapa palat bat pi perkat pi sedang ban bishar ya itu ibreu dak kabab hiong itu ibreu lale palat sisaya nga namar kata nga penrem jur ye i bat ngano mapru ye i dale leru e kum kata ka jing bishar kalong ke aka kaba uble om shem ngobha namar uble kwa engi ba haba ngila bishar ngila penrem bat ngimla ru ban ma namar ba ladangi ngimla ban ma ye kiwe kabamon uble ru omla ban map yangi bat ladangi penrem ru ye kiwei kabamot yangi ru on sa sya penrem ladangi bishar hado bangi penrem ye kibreu bat ngimla shuban map ya kibreu dak kabangi ong katto te lakut haba phi iya no kibreu kibele pop phi ong ya itu te ngamla shuban map bat nganget bau blai ru omla shuban map bat kabenta jongki kadai bai kadujok kata kadai kata ka jing bishar kaba ublai shem ngobha tengene pet chu na ka tien ka jong ublai ngan patai hado bakot pindup sngot ho ye ka jingmut jong kadai ka benta kaba hakanu kerukom pia sngot ho bakla ngene pe rom kala nong kaba ar ka khot ka beningkong rom ar ningkong kakti ka jong ublai ka ong kumnu naba kumta melong uba klem jingkren ksan a ubriu la melong e ba me bishar namar hakatahi ha ka ba me bishar ya uwepat me la penrem ya la de namar ba mehi uba bishar me ya le ya kita ki jo ki e ru namar kata ba ngihi kum ki brio ngimla lait na kapop ngimla lait dan uwe ru uba ngi klem le pop hanre ngi le pop hanre ha ka jo kopor ngi kela ka bamut no pan te de namar kata kadau ha bangi bishari ki we ngi penrem ki we bat ngimla shuban ma ki we kamot ngi la penrem ya la deru namar ngiru kum ki breu ngimla lait na ki jing bakla de namar kata kadau ba kakte ka jong uble ko ong ba me uba bishar me ya le ya kita ki jo hiru te kadai ke jisha ba wat manga ka brio ka bala ha ban duai ban puli bible en re teng ngadang hap hi ha kata ka jing bakla de namar kata kata ba nga hapan map ye kiwe namar nga sngoto balada ngam map ye kiwe ublei ru on map ye nga namar ngiru ngidang ya hap ha ka ju hi ka jing bakla de namar kata kadaw ngim de ban sngoto bakla ya kene te ne pet rom
khat sao rom khat sao ka ting ka jong ublei ko ong te ma me long e ba me bishari o shakri jong uwe pan hala uken rat hi ken uyeng ne ukelan henry un pen yeng ya uken namar ublei ulong ubala ban pen yeng scam ya u namar kata ba kam deyengi bangin bishar yanu bangin penrem yaki hadu bang ngimla shu ban map yaki namar baro hi ki balong ki shakri ki jong utrai ublei ubalong ukenran jong kajing em jongi iwei pe iwei wat habangi kelon upen yang pat yangi habangi long lakloi ban kela ka bamut namar kata kam deyengi bangin penrem yanuru kam deyengi bangin bishar yaki hadu bang ngimla shu ban map yaki bat kini ngine pe koren ningkong sausan ko ong kumnu kumtate piwat bishar ru habam pat poi kaya tat onda utrai uban pensyai ki bala buri jong ka jingdom bat uba penpauru ye ka jingtmu jong ka doknut onda kumta uwei unyo yaro na ublai kamut kam deyengi bangin bishar penrem ye kibriu ba kumbangin ong mamete mapate palade be ban let chadujok namar kata kapor kan de haduk kata kasngi jong ka jing bishar de yakni ka benta kaba lakhang yangi ban bishar hadu ba ngila bishar ba ka jingle ka jong ka ito kalong ka bakla ba ngada penrem jure ka jingle ka jong ito ba nganam la shu ban map dalele ruem kum kata ka jing bishar ka long ka bakla ka ka tin ka jong ublai ka khang tin rem kani ka jing bishar ngakwa ban ya thu ya phi ka don artli ki benta de namar kata ka daw ngakwa ban pens ngo thu ya phi hang ni ba ke pat kata ka jing bishar ka ba kam long ka bakla habangi kum ki shakri ki jong utrai ni bishar ya ki breu tini pet kat bakum ka tin ka jong ublai khnang bakarwan ra ka jing ku bat ka jing sha ya phi tini pe koren ning kong kala nong ka ba khat wei ka khat ka ba lai phu ar koren ning kong khat wei lai phu ar ka tin ka jong ublai ko ong kum ni henry habala bishar yangi las neng yangi da utrai khnang ba on penrem yangi lambat ka perthai amen kan pulis sien henry habala bishar yangi las neng yangi da utrai khnang ba on penrem yangi bat kani ka perthai las neng yangi da utrai la bishar yangi da utrai kani ka jingmot ka bamot haba ngi kum ki shakri ki jong utrai ngi don hapo jongi yo utrai jongi haba ngi yo i ya no kibala hap hakano kapap kila or hakano ka benta ngi haban let da ka lenti ka jong utrai ban bishar ya ki hakador jong ka jingsnen kanang ban om penram katumen ne ngilaya kren ba om dei ban bishar om dei ban penram om dei ru ban om map shu yaki hanrei hang ni la bishar hakadur jong ka jingsnen knang ban lat ban penrem bat ka perthai namar lada ngi kum ki shakri ki jong utrai ngim let ta kalenti ka jong utrai ban hikai ban sneng ban bishar yaki ka ba mun kin le pop bet bat haba kin le on sa penrem yaki rengkat bat kane ka perthai kamut kita ki bala long kristan henry on sa sya penrem yaki kum ya kita ki pampat long kristan tidai namar kata kadaw ba pi hapan sngot ho ye ka jingmot jong kani ka jing bishar ladang nga wan hakmat jong pi nga ong ka pop jong pi ka long palat bat ublei umla asuban map ye pi haban let chadu jok kataken ublei usngosi bat ladang ngaru ngamla ban map yanu habaki lepop yang nga kataru ngala bishar ki namar bang ngamla ban map ki henry ladang ngaru ngadang sngoto bangadang bakla haba kiwei ki le snew yang nga habang map ki kamut ubleiru unsa map yang nga henry kan ni kalenti kabangi let ban bishar hakadur jong ka jingsneng kamlong ka babakla namar habangi let bangin keren yaki ni bishar yaki hakadur jong ka jingsneng bakin lat na ka jing penrem piu anam sngot ho baklai kata
Wat nam ong wat bishar ya nga. Pet chua ya la de. Komba habang alawan ra ke jingka hikai hang ni hapa YouTube channel. Ki don ki bo ong ya nga wat bishar kiwei. Hanraya kelam wan ban bishar nga wan ban ai ke jing sneng ke jing kentu ba pinya lat na kata ke jing penram. Te dei namar kata ke daw. Lada don ki syakri ki jong utrai ki wan ban sneng ya pi. Om ba ki wan ban bishar ya pi. Ba kin tap no ya pi shadu jong. Ba kin ong ya pi ka benta jong pi ka de ka du jong. Ka ba mot kim shem la bakla. Haba ki wan ban sneng ya pi. Namar ba ki iet ya pi. Ki wan ban sneng ya pi. Ki wan la ka lenti ka jong utrai. Te kata ka jing bishar. Kamlong ka jing bishar ka ba bakla. Te pi hapet ken. La kitu ki brio ki wan haka dur jong ka jing bishar ban peram ya pi ne. Ki wan haka ta ka jing bishar ban sneng ya pi ban lat. Na kata ka jing peram. Te ngin ya pet menta na u yo anes kal nong ka ba khat rio ka khat ka ba pra. Yo anes rio pra. Yo anes kat rio pra sarai. Ni pen. Ho yo anes kat rio pra ma be nga. Yo anes kat rio pra. Kong kum no. Te ondala wan ma u. On pen kendo ye ka perthai chapang ka pop. Bat chapang ka hop. Bat chapang ka jing bishar de. Uei une. Udai mensim ba khoi. Andala wan mensim ba khoi on sa pen kendo ye ki brio chapang ka hok ka pop bat ka jing bishar de. Te ka ba mon ba lada pila pediang ya utrai jisu natu ka mensim. Ha ka jing em ka jong pi. Ka ba mon ba ha ba pi lepop mensim blai un pen kendo ya pi. Ha po jong pi. Nganget pi ki bala ya lenti pi sngo tho ya kani. Ha ba pi lepop ka don ka jing kran ha po ka don no ka jong pi ha po ka jing tip lem jong pi ka don ka jing pasiao ka ba kran ya pi ba pi la le bakla. Kata nga de ka jing shisha. Nga la jumat ya kani. Ting ting wat habang ngam tipru banga ngala laptop te henrei haba mensim blai udon hapo jonga haba ngapang haba ngashitom nga juyit yala de ba ha ngala duna ha ngala bakla ba kani ga jingpang kawan hapo jonga bat dei namar kata kadaw haba ngiyet bat ngashem yala de ba hangta ngala bakla balai namar mensim blai ubadon hapo jonga mensim blai ubadon hapo jonga upen kenduk ya nga te kabamot lada piladon shisha yo mensim blai hapo jong pi lada pilap diang shisha yo trai mensim blai ubadon hapo jong pi un bishari pop ki jong pi ke ba pi le hapo ka jing tip lem jong pi te lada kini pat ki breu ki bompat pediang yo jisu da ka mensim barok ki bompat pediang yo jisu da ka dok not barok kabamot kini kin om tip wat haba ki le pop ne ki le ba kim tip ai ru em ti haba kim tip kadai ken yangi ki syakri ki jong utrai bangin let ban pentip ya ki ya ka ka baki bakla ya ka baki duna balai kini ki bompat don yo mensim ba khoi haba ki mat ki jingpang ki jing hitom ki jing bat ki jing yele balai kini kim tip ba ki la laptop namar ba om don mensim ba khoi ha ka don ka jong ki sedang ban ong bala le sniu utala le sniu kata ki sedang ban ong bala ai ksuit kata la ai ksuit kata te henreng aku ban ya tho ye pi bala da mensim ba khoi udon hapo jong pi un pen sngo tho ye pi un kran hapo jong pi bala da pi ya hi ha ka lenti ka jong utrai om don manu ru bala ban ai ksuit ye pi da le ru em ba pi sedang ban yit ya la de ba pi yit pi lap ba pleng la bakla hang ne ba pi kelak ka mon pi yo ken ye ga jing kia henrei ki bom don yo mensim ba khoi kin sedang bet ban kedau kti ye ki we kin no ba ki we la shisha kita ki let's ne ru henrei ba lai ki la ban let's ne wa pi play jing khang yo setan lem da pi play jing khang yo setan unong ai sut unom la ban ai sut ya pi da le ru em henrei ha bom don mensim ba khoi pi sedang ban tharai sneu te dei namar kata kadaw
haba mensim ba khoi don hapo jong phi lada ngi ki balong ki shakri jong utrai lada ngi ngim bishar ya phi ha ka dur jong ka jing sneng ban lait na ka jing penrem te kum no phin lait na ka jing penrem namar kata haba kita ki breu ki jong ublai ki wan ban hikai ya phi ban sneng ya phi ban bishar ya phi de ka jing yen wat nam ong wat bishar ya nga namar ka tien ka jong ublai ka ba khang ban bishar ka dei ka ba rai penrem ya ubreu bat ka bom la shu ban ma ki pop ki jong ki ka dei ka ta kan ka ba ublai u ong wat bishar han re ka mot ba haba ngi sneng ka ba mot kata ka long ka ba bakla la ka long ka ba bakla te ka mot kum no phin ya ngau tho ya ki pop ki jong phi ba ka tien ka jong ublai hi kala kran shai kala kran persya ba la da om shem la bishar te on sa sha penrem ya phi pat kene ke perthai aku apa ni tho ye phi wat ki breu ki bala dap dau mensim ba khoi ru haba ki laptop mensim ba khoi ukran hapo jong ki don ki bale bom salia bom sut nyau bat haba kim pen ngap uyai kran mensim ba khoi bat haba kim pen ngap kapoi kapor ba mensim ba khoi ukiar no uken ria no naki haba uken ria kim tip shu ka e ka badai kim tip shu ka e ka balai laka dom do e ki jingmot ki jing prakhat ki jong ki hanrai ublei jungi ure ublei ba ha dok kata kata ublei jungi om shu e no kumto ule kumno upha pat da ki shakri ki jong utrai tengi ya phai ya kata ngi pe ar samuel kal nong ka bakhat ar samuel kal nong ka bakhat ar Samuel kal nong ka bakhat ar phila ban puli kani kal nong barok huwei ti henre ngan puli tang khndia pakadong kata e kapot namar ladang puli tang khndia ro kalawan ra hi ke jing kurku ko ong kum no ka chen ka jong ublai ko ong namar ba uniu david ngan chu ai shot kot ye phi haba ula to ya ka tenga jong uyuria haba ula ya shong bat ka ula penyap ru ya u da ka ba ula ai ka city ba unlet ha ka jaka ka ba khama khnang ba on cha penyap no ka ba mot de ma uhi ka lenti ka ba uyap uyuria ka de na ka daw jong u david bat haba u david ula le e ka ni ka pop kala ya hadu hisnem namar ba nado katu kapor hadu ba unda yo ya ini ikon kan thai na kani ka kurem ka jong uyuria te layak da kisnem u klam tep ba ulale pop wat haba u david uri ubriu ubatap do mensim ba khoj hanre ublei jungi ulong ublei ba ha namar ba ulong ublei ba ha ula pha u nathan ba u david ha ka por ba u nathan ulale ban penrem sapuli hi ma phingan chu ai shot kon u david ula ong kumno te u david ula ong ha nathan ngala le pop yo try u nathan te ula ya tho ha u david u try ru on pendam no ya ka pop jong me men om yap kan i hang ne haba u david ula le ikani ka pop klim ka pop penyap reu unathan ula let ban sneng ni u ula let ban bishar ya u ha ka dur jok ka jing sneng khnang ba un kla ka ba mot ban lat na ka jing penrem u david hang ni u klem ong kat yanga u siem me wan ban bishar nga me long ei henre em u david u klem ong kum ta henre la pen kendo ya u da u mensim u blai len ba u nathan haba u let ban bishar ya u ulet ban sneng ya u ba un lat na kata ka jing penrem dei na mar kata kata piru pide ban don ya kani ka dok nuot jong ka jing kla ka ba mun haba phi ngau tho ba phila le ya kanu ka kam ka ba bakla haba mano ki wan ban sneng ya phi ban pen i ya phi om ba ki rai ban penrem ya phi ba don jing map shu ya phi ka ba mun phi wa nom dom mi kita ki breu hanrai sngau ngo badang don kita ki bawan ban sneng ban kersiu thia ya phi ban pen kendet ban riu ya phi wat nam don ya kani ka dok nuot ban ong balai ba me wan ban bishar ya nga u david hang ne u sngau tho ya la ka jong ka pop haba u sngau tho haba la pen kendo do mensim ba khoi lam ba na than te dei na mar kata ka daw wat ye ki breu ki bala dak do mensim ba khoi ru haba ki le bom slia u mensim ble ken ria no te kan no tam ye kita ki bam pat dak do mensim ba khoi haba ki le bakla hato kam dei ye ngi ki chakri ki jo utra ban pen i ya ka lenti ka badai ka dei ken namar kata phi ki bas ngor ka do nuon ngadoni ka jinget ka bas kem bahaba ngi kum ki chakri ki jong utrai ngi sneng persya ya phi wat nam long persya namar ngi sneng ya ka ban pen bah
ban laj na kata jing penrem bat kan ka perthai ka bam shem langet yau blei pa jongi u ba habneng David usngau tho na mar kata usar wai ka to ka jing ruai na ka to ka sam san huai ka dekat ka ba shipau hadu ka ba khat ar man puli ka ong kum no san huai sam kadi ka dekat ka ba shipau ka ong to pen long ka dok nuot ka ba thamai ha po jonga a ublei ba to pen thamai ka man sim ka ba bet ha po jonga wat bret no yanga na khmat jong me bat wat chim no yo man sim ba khoi na nga to ai pat hanga ye ka jing man ka jing pen em jong me bat to krisya ne nga ka man sim ka ba kloi u David hang ne u sngo tho ya la ka jong ka jing bakla bat u khot pat se hi sien yo man sim ba khoi namar kata piru wan nam sngo tho bakla ya ka ne ka jing bishar ka bala kran ha ka ni ka benta ka ba ki ba bon ki ong wat bishar ya nga hada ka te ka jong blai ka khang tang bangin penrem ya ki bangin bishar ya ki bangin na mak shu ya ki bangin ong ba ya ki ba pi la de be ka benta ban le chudu jok kata ka de ka pa u blai u khang yangi bat u blai u khang ru yangi bangin bat ya ka pop jong nu namar kata ru ka hap ha ka jing bishar hare ka sngi jong ka jing bishar kam pat poi kan sa poi ka sngi jong ka jing bishar hanre menta kam pat poi ka sngi jong ka jing bishar kumta ngi de tang kedur bangin lej ban sneng ban kentu ban bishar ki da ka bangi sneng ngi kentu bakan wan ra e ka jing kurku te nga ngai phi yo jing kurku leng ba ka ni ka jing kai ka bang la yo wan ra sha phi ha ka ni ka sngi te to ble un yo ban kurku ye phi na ka we ka por sha ka we ka por yero itra